kadikum kini kirukom masa seorang I hate Khasi wakilam ler palat ngan ong kumno ngan ong kata ka beriu ta beriu ngamtip meno bale ngan habang bidirek Khasi kejai menriu Khasi jongi kamdelong kebala kham kiu shiprang hakipor manswa hanrei mentala kham kiu shiprang bha kila nang kiu shiprang hadu bakila pen keladur ya gine idur jong kibriu bale ngong kumne Phin setip ya baro hadin hagane ka video hadu ka bekut Sngap pe hadu bangkun ta perlog be phi itu yagane ka samla kan Thei nga kermen babi tip yaka kala Shah kren ben haki babun kibru hapo ke jela Meghalaya haki por manswa nga thrai phi itu bhayaka kane gade ketu ka kan Thei Bangalore ka karteng jongka gade ka Anishantv phi kanmau ne amya haki sau ne lais ne manswa kum ka kren kaju kren ben sibun ya ka jai ben reu Khasi jongi namar kane kibru kimsim sultanat yaka bat bun kibru kilabitar bat la kno ban kren ben yaka dakaba ka kentho bat kren ben yaka jai ben reu Khasi jongi pe yang ne phi thu ne am yau ne samla shinrang badon lang bat kane ka samla kan the Bangalore une samla shinrang kurteng Jovial udon ru ka YouTube channel lad phi dei ki fan jong u nga thrai phi tip chapang jong u phi lad phi ui ya ki video jong u manswa u upload bhaya ki video halai ki ha TikTok bat ha YouTube menta pat te ngam jio ya ki video jong u ki video thamai apo YouTube channel nga thrai ki nong kersan u ki tip Shah ya ki ne baro tumta perlo ngalai thu ya ki baro arngun api kumta kamat kaba kongsan kalong kumne kene ka dur ka phiyo eng ne kam de ka dur ka basisha don uwe ubreu ubala thau ya ka ne ka dur da ka pandon kam ya ka AI kamut ka artificial intelligence bat ula penya so ya ka dur jong ne usamla Jovial bat kene ka Thei Bangalore deina ka daw ba Jovial ula bitar ngajing Shah am kum kene ka jai dur phide ban sim ya ka jing bit na gi try shwa Phin edit lane shwa ban pha generate na ke ai lemkum ta lada kine ki try la ki kwa kila ban ujor ya ka FIR kene kala long illegally amde ka legal namar ba phishim ya ka durjong ki way bat phi pan ya so bat ka way kamut kene kala long kala le illegal claim da shim ka jingbit jong ki try kumda perlok kene kam de ka sin ka banung kong ba ka ne ka ja ha Meghalaya kidur jong ki babun ki samla kan Thei ki la Shah edit nga yo ibun ki video hapo ki YouTube channel nyimtip mano bale ya kane bat kum kine ki brio de ban ai ya ka warning yake